Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an President ka Voice of the People Party VPP uba Aden Melabasaya umaj ula pendam juri kerukam baka Sarkar MDA kala pelong ya ka public hearing jengka project Shri Simen ha East Janti Hills District da ka bakeno baka Sarkar kam shamna ngap ka sur jengki pat ba ki ba persya ka project Habakran shikilat pathai khubor hasilong ba Aden loong baka VPP kala dawa bunsi ni ka Sarkar bakam de shu bansha ka jingwan seng shu yaki karkhana dobilan berki karkhana kok hami khalia ulong bakini ki karkhana kimwan ra jing mentoi shaki pai ba henry ki pin mentoi tang yaki katu kat ni ki briu ki badan bor bar ki barius pa ulong ru ba ka public hearing ka long kabas ngosi namar kam shimla long kat kum kan nong rim jong ka hok bar ka jing ringkan kat kum ka jing thu jong u bon ki dong shong shnong ki ba persha e ka project kim shimla yo lat bandung shika jaka ba pelong ye ka jing lang la ne ban pin pau ya ka jing sngo ka jing temu jong ka public hearing kalong ban snap ya ka jing ai jing mut jing ki pat ba henry lada ya ki ba syak ta ban ki ba persya om syak ban rung ne ban kren kata ka penja no ya ka jing mut jong ka public hearing hi la ong ba Aden bet mentang sinam taka Shri Simen lingba kilat patai kubor ngi iya ke jingkren ke jong deputy chief minister bapan pau ba kibon ki ba ya sha ya ni ban ya ki ba persya kumnu ka sarkar kan yo jingtip shwa ya ka sngi jong ka public hearing bagi pun kita kershan bani kita persya tenang tangi sungtu bat ke jinglong jingman bakani ka dei lupa ka jingpen kre jong sarkar ka dei kam dei kata ka impartial public hearing ndrei kala dei lupa ka partial public hearing lani ka fix public hearing ka bang sarkar kala penbet bagi briu bat ki jingja ki jingti ki surok ki jing penenkam ya kita ki tiarman sawi ki pai ba nong shno ka dei ban pentrim lupa ban penting ki pai ba bagi nemlet kata ka jaka badai kata lesi ka bakhangla ya ki ba ko aban persya bakin pois ta ka jaka kini kedai ka ngi bale ngi kren amar ngi ka jing ta jing ka mareng bat ngi ba kita kismen plan kim pen mentoy yang ngi kum ka jelab ya kinong shong shong nang ta kum no ban toket le ni ban jurib ban wat ban detect mo ya kini ki nongwe ki bawandrung shakane ka jela ka jing ka Assam ke West Bengal kini kita ya lingba ke sarkar ki ban detect ban deport ya kita ki briu ki pamdei ki nong song trasnong jogari India te shinu gi ni ki nei ngim i ba ka sarkar ka jing nadu ka por ba yakhi apo Manipur ka jing phet jing ki briu na po Manipur seni ka sarkar kam don record ba yang ban tip kan nu ki wan ri tengen hang ni ban lak na kata ka jing man saw nadu ka jiki sa Bangladesh ru ka sarkar kamdon kanu ka record te namar kata ka daw ngi dawa ba ka sarkar ka diban sedang ya ka exercise ban detect ban deport ya kini ki foreigner ki balong ki nongwei ki bamde ki nong song song jokari India nangta ka party ru ka bu akhmat ya kini ka jingdawa ba ka sarkar ka diban pelilinti ki briu ki ba im na ka shop mauria na ka tisha ki ba belasi ki ba kershan ki yang sem da ki potli ki snem bani ba ki briu ki ba treh ki ni ki kam da ka takur kom tre kam ka ba ki jutrei baro serta kala kershan ya ka yang sem kala ai jak po ki bat kini ki par mau ngala banong ki ba ki briu jing ki trei di ki kiti ka shimpo di ki snem ban i ba uta mau unlut tendai ki ba ka sarkar kale ka ailat pat ya kita ki machine lani ki briu ki behe ki hespa bakin mo trei kita ki par mau ki daga baki penan kam ya ki machine ki behe he bat kai ki ba jamata ngi ya ka than penusla kai ki ba ja ngi ya ka themri bhoi kai ki ba ja tin mar ka ta ka daw ngi smuthu ba ka sarkar hi kum bagalong kam dei ba ka don ka ji prakhat ya maryang ndrei ka dei be kumno ban taulenti ki briu ki behe ki badan bor ki badan spa bakin lut pe ya kami mariang gaji but ki khangla pat igini ki briu ki be imja nagani ka kam tingi ko aba ka sarkar ka deban taulenti ki ka deban plenenti ki ni ki briu ki berit but kawi ru kamat ka shipau kalong ba kani ka sarkar kala kular ya ki pat ba ha ki be bu do yong nitip ba ki ba bon ba ki long yong sem ki be im na u do yong ki par do yong
ki trai par do yong ki nong tre do yong ki nong khai do yong ki nong tre ha ki par but nadu ba kawan ka jingkhang kini ki briu ki berit ki lakta tege ki bangi ngi ko ban dawah kene ka por kan baga sarkar ka dei ban alat ya kini ki briu ki berit bakin tre ki kam do yong hoi daga baburu ya kita ki kendon nakam ta kumdo ba kata ka jingti ka jongki kamtam gini ki nongti doyong ki barit mo ki try ki nong khai doyong ki barit hang nirungi i baka sarkar ka e benye ki barit kat ba ka pelenti be tangye kini ki bahe mo ki large scale mining ngi ko ban pen snow ya kini ki nong trade doyong ki barit ki imjana kani ki try doyong ki baka jaka jongki ka long tang khandiat te kata kadi ka bangi ngi kwa ban pen pau lingba kani ka jing ka sngi ka bangi ngin mi ban pen pau ya kata ka jing sngo ka jing sngo bitar ka jing ya ka sarkar ka jing bam sngo hun ka jing ya ka sarkar baka sarkar kan haban pet ya kani ka jimi ka jingi kum ka jing maham ya ka jing pen kre bangin pen jur ya ka jing hi pat ba nang ni shpat la ka sarkar kam yo i bagata ka jingmi ka jing tur ka jingi ka jing le caretaker ka jingi ka secretariat kadai kata ka jing peni ya kata ka jing bitar ka jingi ko pat ba but lingba ka ni ka khubor ngi kwaru ban kentu ya u chief minister badi ka sarkar baki dei bandon ha shlong baki ni i bakim dei ban pep banwan spo secretariat ngin numlek ban rung se secretariat Henry ngin mi ban care tewer ban peni ya kata ka jing snow ka jing pai ba bat ya kata ka jing bitar ka pai ba udon bat hakaju ka por ngi kwaru ban kentu ya ki pai ba nong song snong ki khon samla ki long kme ki riu pai ba ki mamat ya ka jing sha le ben ha ka ni ka sokar bakin mi shakmat ban ai ka jing kershan ka ba klan yangi kom ka party ka bala shimi ka sen jam bangin dei ban tur se secretary ban pau ya kata ka jing pitar ka jing ya ka jing de jong ka sarkar bara ka ju ka por ngi ko aban ban biang se hisen bakani ka jing le tur ji ka de jing le tur da linti ka ba jai jai nginum sha ya no ki ba ya don banta ha ka ni ka jing ya tur pa ba bakin thau le ne ban pen mi iginu ginu jing klumar ngila maham lupa ba nginum sha ki volunteers jong ka party ngila pen kre ban pentikna baganum don ka jingle klemakor yenu ka jingle bor yenu da kita ke bishimanta lada don gi bakum kita laga party ngila maham lupa ba ngenum don ka jinget kli bat lada ngi lam ngin hab ban le daga batinge bat ngi maham rupa yo don kinu gi batmu bonwan ban pen but nam ya gani ka jing thmu ka jing bangin to secretary ba ka party kanum sha i bakum kita kanum island but ngi kwa ruban pen pau balada don menu bale persya ya kata ken hapan kit kli hi bat ka party kanum don ya kono ka jing kit kli tekini kilong ki ki ba ka party ka kwa ban pen snow shi ki pat ba ling ba jong phi ki lat patai khubor ki bala wan ha ka por but ngida karpat ki pat ba ken benut ya ka por ka jing ki namar ngile i kat ni ka jing sha leben kat sha ba phai ngi ka jing yam brio kini ki singi la kalong ki brio ki ba trei ki kam la jong la kalong ye ki brio ki ba ye ki nong rep ki jungi la kalong ye ki nong trei pan mau ki nong ti mau ti shap la kalong ye ki ba em na doyong bat kum da ter ngil i ba kadi ka sarkar kam penlet jimut ya ka jinge jung berit boria kala shiplet jimut tang nam ta kita ki ba don ka bor ki bala ban pen jot ya ka mariang ki bala ban pen sniu ki mariang ki bala ban le ki kam don bor ki jangki te ka party komba kala kolar bat komba kala kren kala shimmi ka ni ka sin jam bat ha ka riu trik kan don ka jing mi pat ba bangin di ban tur bat ban care to ya ka secretariat kan ni ka